te hakan ni kapor ke bantang ora biang syapang ke banta syapang ugavi bat ka kunsim ka badai na po ka rispeng hoi ngis ngutu ka jingya dei chung kini arngut kala don lupa nadu kitu kisnem ke bladep nadu bo ugavi umi ningkong ya kaban mi khmat na po ka rispeng ya ka world cup ka bladep bat la ongru bakane ka kunsim kala krosyu bat ugavi ru udon kata ka mensim ya kata ka jingit ya ka Henry ban ino no ya kam football pat umpat kuah namar udai uwe urang kensai udai uwe player uba paunam yak ban pen iya kasap ska perthai bat loong nikitelong kubor ba kanika kuns imru ka ai men sim yu gavi bukum no ba unang kraw hakanika kam ya lekai football ka jungu bat kia trilang baru arngut bat ngimla pat ya kaban tip hadin la shai le shisni mar ka jing im ka jung kiru kidang long ki bakna reyo le se kata ka jing ya plan kata ka jing ya keren ka jung ki onda kila biang onda kila hela sanpan kin se shim ya kata ka jing long tengah ka jing long shilong pat ka ne ka por ka bamta isnu thu bakane ka kunsim ka ju aimen sim ya ugavi na ka we ka por ka we pan bat ugavi ru udon kata ka jing trilang bat ka ne ka princess kabalong ka kunsim na po rispeng te hakane ka por ka bamta na snutu bana pedeng jung pi ki parlok ki baju kershan ka channel ka jonga pikwa ya ka ban ngan ya thu biang ya kan ka story shapang kan ka kuns imbat gavi hot ka de ki jing shisha bakine ki arngut kumbang la ong menne baki don ka jing trilang ha ka jing im ka jung ki patkum ba ngalong menne ba yo le se ka jing im ka jung ki ha ka we kasni kin sialong Siying sisem bat kawe ka kapo bat kawe ka jing im ha ka jing im ka jung ki te ha ka ne ka por ka bamta ngam shamla don shibun ka banta retang kini kantin ka bakandiat kubele shibun